Kaniam kamdei basniu. Henry hagani ke video. Habang akren Jepang kaniam, akren Jepang. Ka an ki kendon, ki rules, ki bashna dobriu, ki bomdei setia. Kat kum ngerti nublai. Ki an ki kendon, ki bashna dobriu. Yigata ngan khot niam hagani ke video. Ban gidon shibon ki rules ki an ki bala kalalong kaniam. Ini pej kumno kaniam. Kepen sniudur ya ke jing im ubriu haga pertai. Namar kaniam bar ke jing sngo niam. Kidon gitma ki ba shirkai haga history jong ukon benriu. Ketma hapadeng gane ganiam bat gane ganiam, hapadeng gatai ganiam bat gatai ganiam. Bat ketma niam kolong ba shirkai hadu kata haga history jong ukon benriu. Mentang nama pej ye kita ki AK kepala lesidin ish pej tang AK kaba jiamanta haga pertai nuksa dalam keren tang keniam kristan keren ni keniam borok khoi pertai keren kelum ngamla ban nyoi keniam pertai re keren kelum keniam borok khoi pertai. Kajing snoniam jong kaniam A dan kaniam B. Kadai ka dau ba ka wei ne ki dau ka ba penyekhlat yo new judge penriu no new judge penriu nagani ke judge penriu nagani ke judge penriu. Namar kaniam himla bandrung shagani gari shagado gari. Namar ka jinge pher kaniam bat kalapan sniudur shisha yo khon benriu haga pertai bro kawai. De haga bakum kine gi khep ba kaniam kasha keren ben haki briu ki bom ngai niam haki briu ki bom ngai blai de bakum ini gi khep kaniam kasha kan thok la daga de kaniam Islam laga de kaniam Hindu laga de kaniam Kristan. Namar ke penyekhlat ye ke jing sngo briu ke penyap no ye ke jing sngo briu ye ke jing tiblem na kata dau ke sha kan thok haki briu ki bom ngai blai kani ganiam kamsha si sin ba piladon ne ganiam ban mi ne ganiam
kalong kumba phi mi na ga himau blei pat phi lej chadu job mla sho ban mi ne ga ni phi sin ma phi don ha ni phimla sho ban mi la da phi mi ka don ka jimi ka don so uba mi na ga ta ga jimi je phi la da phi mi kala le se balong bangin kan ta je phi na ga yeng ka sem wat one show she yeng sem wat rung show ha ga ne ga yeng phim long show ka khon ga khti jingi phim long show khon khti jingi phim long show na ga do snam jingi phila kan ta je ga niam jingi phila kan ta yo blay jongi phi de ban mi ni ga ne yeng ka bas kham so si shu ko long wala da panyap ye phi kam de shu ko pop ka don ka niam kum ga ta ga perthai ya si phim de ni ta ka niam phnang ngi ta ngim long ta ka niam mo so trim berkat kum ta ngi pat ngi long na ka ni ka niam ka bom long kum ta da bishar da husiar da perkat bha wala da ngim long kum ta le si ngi don ya ka jo system ka ba ni ka niam a la phalaj shakan ni ka wai pat ka niam b la da melej she ka wai pat ka niam b kala le si bande na ka daw jong ka jing ye sho i wei maka bat mo u re mo u de na ka ne ka niam maka ga de na ka ne ka niam mlong sho haba ki bom ngej blay ki yo i gane ki atheist ki yo i gane ka jing snildur wong la mangi ki atheist ki bom don ye gane ki kendon ye gane ki an ngi dei tang ki briu ngi dei u khon ban riu ngi dei ki human beings. It's better to be a human being than to be religious. Unong kumta. Namaru atheist umdon ini kendon banang memla abar kani memla abar utai. Umdon kendon. Habat don ke jing wong biang baik. Ndre ka niam a para niam a kawe de ka niam a he kawe de ka niam a rit shu unta ka de ka niam Kristan bad ha ka niam Kristan don shibon ki ken hon balang ka don ni ken hon ka don ni ken hon ka don tai ken hon bad ka ni ken hon he kam so tanat ken hon barit kane ga kan hon barit kaya sho jing bad u kan hon bahe ka shirkai galong wala da pie makna kanu phimla pan yo ye ke jing ro naki no yalam jonga ni kan hon namar mya dei naga jo kasem to la da pia sngobiang parama pi arngot bakayeng kasem japi sele kita tang bahayeng mane duhai ya ku mathan ya pru para niam a
Kedai gue niam ahek gue dia niam arit. Mla ban kiu haying mane. Myo jing kerku. Kapensniudur da shisha. Yeke humanity. Habu ethios yoi. To uniam Muslim na se baru uniam Hindu kidon laga jong kecing kayak ke uniam Kristen baru uniam Muslim ke don laga jong kecing nah klem keren menta cepang kita kiniam mat kan uniam Muslim ani Islam ngasukren menta tang ke bede ke uniam Kristen naya only ye ken niam ki bo per ki we pat kiniam pertai tang po niam Kristen Pimla pan ye thọ Henu yo jing kerku kerdo no pastor no padri no pada bagunda ter hayeng mane pim yo pan kiu balai mio pan kiu namar miadei ke miadei ukon blay ngaro ngai Jisu uro ngai Jisu karo ngai Jisu ngaro ngai Jisu ni de ikon blay bro arngot tang bomlong hayi mane ngamong babat la sin balaya tho de ban kiu yemane jing sha ka kiu hayi mane kami chiajar snem tam hadin Jisu jing sha man shwa de chiajar snem hadin Jisu kam ju don gane ban ye tho bat de ban kiu shi mane Henry, hakabai debat kani ke juk ke pemerintah. Kaba borok-borok ni ong lada ye thot deban kiu lada ye poi ka peman deban kiu ye mane. Hakani ke juk deban kiu ye mane. Henry, kadon ke kendon. Wala da mengai Jisu, wala da pangai Jisu. Lada pamdai ne ke sem jengi, lada memdai ne ke sem jengi. Ban kiu ye mane kalong sang le dam long sang de gede e pat ong de phi long sang ba chu gede ga ai ayu de ga ai ayu da na snotho kidon ki an ki kendon ki ba perking ki ban te lakam ye ki kato kane ki karukom im karukom long hani ka balang ka bam sngo ye dei ka bam sngo ha so tho ka jingmut ka dei ka babha so tho ki kendon ki dei ka babha ka jing thmu jong ka kendon ka long ban ye dan na ki ba kum kita ki bam so tana ka bang akli ka bang ye pet ki dei kene ngaro khun blei karo khun blei ngaro khun blei uro khun blei tanamar ba ye per ka sem mlong piwat na khtin blay ye kane pinam lap piwat na khtin blay kane kendon kam den khtin blay ya chumi na ka thau briu bat ka pen sniudur yo khon ban riu hado kata ki kendon jengi ki ya hak chashwa ban yo blero ki niam giru kom jengi ki ya chashwa ban yo blero kata de ke bama te ka an jong kan hun jengi te ka la rai kom ta ke li ke la ka de ne em no blei ya klem persya ya ke kendon an jong no kan hun phile kat ba phi kat bi sung dei henre ka banu kong de kli la phi shnan em phi thau ne ne kan don kat ba kum ublei uba shisha uba ngilap haga bible ujisu umdei ublei niam ublei jong ga bible umdei ublei niam ublei bible gong ublei long ga jing e
Pitip ke jing e. Ke jing e. Kam ju kren serong ke jing e. Kam ju let meng ke jing e. Kam wat tang ela ke jong hi ke jing e. Ke ya sha slem. Ke ngai kloi ke bro ke kermen ke bro ke jing e. Kam ju hai ke jing e. Ke jing e. Ke jing e. Ke jing e ba ke jing kermen ke ba kham kong san ne kini lai long ke jing e. Haba ke jing e ke don. Haji Shah ke jing e. Ke pen itenat ye ke perthai ha so dong jing e. Ke jing e ke te ke jing e. Ke span ye ke jing mong ke jing e. Ke kedup ye ke bala pai do no ke jing e. Ke sop span ye ke balwet ke jing em ke jing e. Ke dai ke dawai naga manta ke jing pang ha ke perthai hanrei si sin ba kan niam ka yeng khmat ke jing e. Kam don sho manta kan niam jungi kala yeng khmat ba ke jing e. Kam don sho I kano kan niam jungi kam smatanat kam sha ka thong jong ni ke video kolong ban ye thoi phi ye ke jing trem ba ke jing shirkhe jong kan niam kala penjot yo khon man riu ta ke jing jot ke bakhrao namar kan niam kadang ke jing pat jing apra hayeng sem shikon shikti shikurem lada pambot inga melelei lada pim ya bot inga melelei don ubri ubam julet jing seng menomono se jing em pro se jing em julet jing seng ki khon ju upat kilet jing seng tang bom dei se ka tu ka kan hon jo ka don ka jing ka don ka thmak tin hayeng sem ke bom la batai su udah bom ubah pedung hayeng sem mjule jing sem meno tang ba kan niam te upong da kan niam na khle ke jat ji tho yo ble ji tho yo jisu shui tho tai kan niam namar bala khai udu kan niam lapan he udu kan niam pat namar da kan niam lada kiwe kiwa lap yo jisu kiwe ki mana yo jisu ki lap yo kombolong ki priang yo jisu da no ngam khuslai ya kata ngak khuslai ka ba khuslai de kan niam jonga kan niam kala pen mat la yo briu bat kala pen yap ye ke jing tip lem ba kan niam kala pen yap ye ke jing sngo jong briu ka kan niam kala pendo ye ke logic naga jabe ngobriu umlong logical show tang namar ba ka de gani niam jonga compare la kalong logical ka no jong phi tang ba kani gede ke jonga tip yo jing im nem yo jing im ne ngam tip ye ta tang ba ban e ban klet ye kani niam jonga kalong kumbang klim yo kurim ye kurim jonga kat hadu ba ki khot ki pendon kam ini ke kentin ke terminology klim niam cisin ba piramid ni niam pilak klim niam kam don ke bible kani kentin ngi shu thau pramangi bat ngi la penrung khle jong upaj ba
baru pai ba ula sedang ngai ula yang ngai baru banong cisin ba ngala mi na gani ga niam ko ngala klim niam bat om tanggata ka ba shirkhe shu shu de gani cisin ba ngala mi na gani ga niam cisin mala klim niam umdon jing map shu. My goodness. Don lagi beriu na mar ba thong ba sap da ga niam na khle ka jat ki ong ban ni ga ba klim niam dang la ka ba klim ni ga kurim PI ni em kejing mat lah ke syirkai. Haduk kata ban yang berklim niam nang la ke berklim kurim mamai. Kaniam kalau penpra haji ngesem. Pakai jing pra kalong ke syirkai. Ngam ong ba pin yami niam, ngam ong ba ngin yami niam. Nak lem ong ba ngin yami niam. Mas ong im de logic sedang memperkat. Nak keren cik tu ki beriu ki bom sengotuk sengotau. Ya ketinu belai. Henry ya kan niam pat tik patik. Nak niam dom ju fail. Ngam tip la ngam fail na em jisu, ngam tip la ngam fail na em ketinu belai. Tang ba kan niam te kumne ke kayalam, kumne de malong. Don kini yang mengerti bom degi niam Kristen kita ki wepat jai niam. Lada pi bo jingkeli ya kan niam jongki. Lada cuba mentang ngade negata kan niam. Lada nga ai jingkeli sepang ni kan niam jonga. Ngalai cegi no ilam jonga niam jonga ong. Lada kan ongkum ta te hatu kan ongkum no mo kino nga pimla ban keli jingkeli. Sepang ni kan niam namar kan ne kan niam. De blai babo pandon balapan keli ulai. Kadon ganiam berthai ke bomde ganiam Kristen. Ki ba ong pi pimlapan keli jing keli ya ganiam jongi. Lakai pi ni ganiam wat keli jing keli. Kapan abnormal ya ki beriu kam pelong logical show. Kam sya ya ki beriu bakin long logical. Kam sya ya ki beriu bakin perkat de gania. Ganiam kala penduk ya ka logic. Ka penyap ya ka logic naga jabing jong beriu. Kam sya bu long logical. Padu riu niam bon sen hi kam long logical show. Laude kan niam Kristen ni kan niam gono ha perthai. Kim kam long logical show. Namar la tap yang ngi dengan niam ngim isu. Daga logic. Ngim im show daga logic.